baik pelak mendah pen EP kan ka kadur kan kadur kalong kum kadur jong kasem lane kahan uni umau bangayu tam na po wa baik don ki khmat tu khmat tu ka khli baik tan kham khmat phi kawandur ba baik tu ka deka sintur jong kasem lokum ka sintur jong kasem baik ki wandur ba tiks baik na siang rupai kalong kum to bichane ka sai zo kalong kum to hi Pani umur di betenan bah, nyara banyak kum kini kimau nama, kata tingkat balap kum kini kimau pak long kelak pakai bawan haki dojo kimrat negim kidojo kisem le tentang kawan hadojo umbriu lene kita ki cendong kli pangap ni ipi sin padon kido ba long kum ka kli briu te mentaro kat bang yo kiba pla dengan menrak pi pen ipi kamtam hane pok kari kari kasi jungyo don bun ba kini ki mark ba pla lene kini ki mau ki ding ki bolong khlak ki wan haki do jong ki eg te pa nga pen e pin ta kalong kum nespo i pa kalong kum ka sim hi ka kum ka khli sim mi pa nga ne khmat ka ne khmat di chapo kalong thlu ne don thlu chapo chene gam don e tamba chapo ba de kalong kum ka krami thi da pi pa bang kalong pit kum ka sim kum ka khli han i thik kam julai pa perkane pede ki ka khmat te kito ki ba kwa song ma